pun na pring jong fi pi don ni kini ki complain sa ke jing em ke jong fi le ne ke ta ke jing khnyum pi ong balai nga long kum ni balai nga sa kum ni trai kat ba trai ru i kum ba sa kut sa haju balai nga shep ting balai nga pang balai ba nga bun kini ki jingmut jing perkhat ki ba wan man laga sngi ki bele ke jing em ke jonga balai ngam nang yo thia balai nga shep ting hadu kata balai ba nga khuslai hadu kata but ki ba bun kita ki jing snow ne kita ki jing ka ba pipi kan do pi snow ko ba pi sa haju shaju ke jing kali ka long balai pi sa haju sipang la yo kam sipang la do dan ke jing kharoi dan ke jing man bham dan ke bakum kata clear dia balai ngalong sa kum ni kum jo esi village phat dwai ki pastor ni village phat dwai hangi ru man kapor hendre kalong kum jo ka sa kum jo aku abang ifi ka dan ke jubab ya kata pi ki doktor la da ki ong bandi ya ka ki ong bet bha ka ba boiling water is good to drink kamut ka hi ka bala pentnam ka bha bandi ne ka bam ka bala pentnam bha ka dei ka bha ban bam lada ka dei ka no ka jing bam lada ka dei ka do ne ni ha pentnam bandala thnam andala i bha bad heng ta ka long ka bit ban bam bad ka long ru ka balaj na kita ki khnyang jing pang tadeng ta ka ka ba thnam hi ka penyap yi ki khnyang kanu no ka jing bam lada ka do na ka ege fi shet la pentnam bha hi ka yap lut ke tu ka bor jing pang ka yap lut ki bor khnyang baro ki ba don ha tu ka jing bam tadeng ta hab ban pen thnam hadu ban da yap kita ki khnyang te henrei ban pen thnam pat am don kam ban bu ha ga ding tadeng ta taman shubu tok si phang ar phang weng no la shubu tak si phang ar phang pi weng no kata ka da leili ru kanom thnam kata ka jing shet jong piru da leili ru kanom i tadeng ta fiap ban bu daki 4 minit ne daki kentaru lada pikwa sisha ban yo ya kata ken ka ka bakhut ne ka la ne ka bam ka ba ka do la se ka ba la i le ne ka ba lat na ka no ka khanyang jingpang ta ding ta habu islam khnang ba pinyo ya kita ki jingbam ki ba bha nam ta ka met ke jong phi kalong kum juru nam ta jong phi ki jing ki don ka jing im ke jong phi kini ki jing le ki jing ke kilom ki khnyang ki ba boy ha ke jing im ke jong phi ni ki ba don ha ke jing im ke jong phi snow si chu snow khuslai be chu snap chep tieng be ka ne si ne ka don si don ki boy be ha ke jing mut chu perkhat ke jong phi bat ki ne sa ha ke jing im ke jong phi bat kam lat shu na phi lanu ru kum ju ka long na snow tang ne ka wei phi don kam man pulut por khambon bat utrai kumba u khiu ha ban shong khambon ha ga ding khnang ba kata ka kan thnam kalong kum ju ma phiru phi shong ke hau trai u blei u long ka ding u man sim jong blei u long ka ding ban ma phi kum kata ka phi don kam ken ban shong khambon hau tau khiu la phi shong khambon por phi tip ka jing im ka jong phi kan thnam bat haba ka jing im ka jong phi ka thnam namar phi don ha ka ding ki khnyang jing pang ba ro ki yap lut ada ka dik khnyang jing pang jingmut perkhat jong phi do not man sim wat ka met ka jong phi ru shong hau trai shong khambon shong kham slam ba phini i balada pi shong ka ding ge jong trai kan pen thnam ye ge jing em ge jong phi kan pen yap ye ta ki khnyang ki ba boy ha ge jing em ge jong phi lada ki don kin yap no lada ki wan ban sno ki tar kin yap no bat ma phi phin long ken ki ba khoi na ki ta ki ai baro utrai a ngi arp sau ganta ha ka shi sngi arpu sau ganta ke shi sngi la ngi ai ya ka wei na ke shi po jong ka por ka mot ar ganta sau po minute man la ka sngi ngi ha ban ai shau trai te ka mot i la da khndiat e ru ka long be mo ar ganta sau po minute ha ke shi sngi te balai bangin khap nap sakata ka ar po minute ai no snon la ganta shau trai te ka mot shi ganta shi teng men step shi ganta shi teng de mit hoi ha ka ban ning kong ka e ya phi ba phin le ha do kata Henry lada pis dang ban pen melien ban duai ban ye shong ban ye kren bat utrai kani ka jing pen melien ka jong fi kan wan ra ka jing bang kan wan ra ka jing thiang kan wan ra ta ka jing sungut tanat kan long ka habit kan long ken ka ka jing melien ye phi ba pin ye kren bat utrai ba pin shong he ka jat jango ba pin don ha ka ne ka ding ba ba pin don ha ka ne ka ding ken mau ba ka men sim jong fi ka plo ka men sim jong fi karhem ka thnam
da ka bor ka jong ublay badeng ta ba ka man sim jofi ka thnam da ka bor ka jong ublay ki bor jing dom baro ki buwan man ya le ke jing im jofi kitab baro ki nyap na garanti ya fi shong ba utrai Jisu shong ha ki kijat jong u phini i ya ka kamba ka Mary Martha pi i ha ba ki la khot yo Jisu sha ka yeng ka Mary ka la shong ha ki kijat jong Trai ka Martha ka la bun kam tau Trai reu Trai u kham la ya ka Mary ka ba shong ha ki kijat jong Trai ban ya ka Martha ka bun kam na man tau Trai tadeng ta ka ba nong fi Jisu ru fi bon sin man lagas ni ukwa ba impelat ya kata kapor ka bakarpang ga jong u ban ya kran ba ukpa badeng ta u khot ikisnran ga jong u ban ya duai shwaba an kemi u ha ka per get samani ong to sharai ba tu duai yo pin ha ba ga jing pen shoy balai ong to sharai ba tu duai ba pin ha ba ga jing pen shoy namar ga jing pen shoy ga don ba kini ki khnyang ni ki wan ba ban boy ki jing pen shoy ki wan ba ban boy ga jing im ga jong fi ki jing tim gini ki jing ngele ki jong bamman gini ki bor jong soitan kum ki tu unong tu wan ban tu tadeng ta kwa banong fi la da pitnam fi don ka presence ka jong blay fi don ka jing don ka jong blay ki bor bamman ki bor soi bor krai ki bor jing dom barok ki haban yap na tadeng ta fi kwa ban laj na ki jing na fi kwa ban laj na gini ka jing shitom fi kwa ban laj na gini ka jing gini ka depression ka ba fi don gini ka anxiety fi don gini ka jing pang shong ba utrai ya kren ba u puli ka ktien ka jong blay ka ktien ka jong blay ka dei ka ktien ka ba blay ukran ya phi ba ka jing dwai ka dei ka ta ka ba phi kran cha blay ai ba kan long ta ken phi kran cha blay lam ba ka jing dwai ai ba blay kran ya phi ru lam ba ka ktien ka jong tang ngai bo train ka khu ya phi plut por fi sedang no menta what up bong asale par la shai ne la shiski kala shai shiski kanom poi da fi dei menta le no menta pelat ya ka por ka jong fi da khandiat shiteng kan ta men step shiteng kan ta da miet pen million ba to ai ta ka wei na ka shipau ka jong fi ya ka por ka jong fi shau Trai sacrifice ka por ka jong fi ngai menta por tlang di kham fi man khidang step mar ka saat ga nap rai na ka benta ka jing bha ka jong fi sacrifice no i tai por jong fi i tai jing thia jong fi tai jing saat jong fi kina wa ju play bible ro jing thia na mar stang shipang fi la yo thia but fin ki jing mut jong fi kan le chini tai ka ba fin dwai ka long dem ko seu dwai but pulih ke ketien ke jong blay pulut por banyak keren banyak slok bat blay but fini ia ke kamba ke jong blay ha ke jing ke jong fi ngaju ong ye kane lada uskan hi udem be housing wat uskan ru unsma sing lada pi dem be hau Trai fin sma Jisu ok so usma ya fi unting ya fi namar ba fila dem slam bat Trai tade ta kin pet na fi wat kin amla ban kata ya ke jing ke jong fi tale e kata fin so i ya ke tremendous change na fini i ya kata ka jing pen kala ka ba crowd kata ha ka jing im ka jong fi ya slok ba blay ya kren ba blay pulut por ban pusan ya ka ktien ka jong blay phia chrum cheneng pen kan mau la di ka khot iu bangala pulie men ne ka benta iu bangala pulie men ne pulut por ban perkhat i ka bakum kita pala pidon ya ka ktien ka jong blay ya ka jing mut jong fi ya ka download ka man sim ka jong fi pi pulut por ba blay ki jong ne perthai kan amla ban rong ken happy finum kan mau hiru igi jin jar jofi finum kan mau hiru ta jing e jong fi ha pi kan mau yu Trai fi yo khia aga do jong fi bat fi yo imru aga man sim jong fi ngai Trai ka khui fi ka kwa man duai aga ni ka por ka menta Trai ngatip aga ni ka por ablai ban duai ban puli ka tin jome ko Trai ka long ka ado kata namar ka don ka jingele ka don ka jingya khun namar soitan da lele ru kwa baki khon ki jome Trai kin duai ba kin puli ka ktien ke jam nga duai ga ni ka skin am ta uni uba Trai hoi bun kam ha ke kam ke jong dan por ko kan re na do ni ka sni ma ai bor ni khon ba ka ro jame bun sedang ko Trai khndiat pa khndiat bun puli ka ktien ba un duai bun shong ha ki jat ki jame Trai nam ta ni ka khon ru Trai ka le phat duai bon chini shatai Trai han re kam judan por ba ban ya kren bat me ban ya slok bat me Trai nga ngai da do man ta ka ski Trai ba kan don ha ka ding ka jong man sim ba ko jame khana bang ni ka khon kan thnam da ka ta ka bor ga jong me ba ka ti khnyang jo ga jing dom barok kin yap na ba ngai ko Trai kan don ka jing Nongthymmai na ro ni ka sngi ai ka jing bang ni ki khon ge jong me ai ka ta ka jing thiang ha ba kin puli ka tin jame namar ka tin jame ka kam thiang ban ni ka ta ka rong up agi shintur Trai nga da ngai men ka khu ni ki khon ge jame ba kin ang ai ka por ge jong ki ko Trai ban shong bat me ban ya kren bat me ban ya slok bat me de blay ko Trai jong ka jing ya slok
Pangangai ai begini kon kin ai kapor ke jongki. Ai bor ki ko Trai bikin ai ta ko wei nak sipo kapor. Trai men step men miet. Hagar tenge jong Jisu ngadwai ai ngo. Amen wat amen. Ngai Trai un ai bor fi ba fin la ban shong ki jat jong Trai ba fin sharai ba fin dwai. Ngai Trai nang pen chat bor fi no de ski mata. Fi la ban le kom ta. To long fi ki ba thnam da ka ding ke jong blai. To ai ba ke jing im ke jong fi kan long ke ba thnam. Ba ta ki khyang jo ke jing dum ba ro kin yap na. Bless you bon, try and fi. Amen.